Welcome back to my YouTube channel. Kate lai primary ïa u. Ba ini program ma da khreh di ka chang. To ka dei ka special item na kata ka phi ka sñiaw ka jingpynlong jingsawa to ka drama. Kaba da leh ïa ka mynjur program kiba lai shabar na college. Kaba nyngkong ngi sngewthuh pynpaw ka jingsngew ïa u Blai ba dang pynkan lang ïa ka college. Wa da ïa luti ïa ki staff ki nonghikai baroh. Wa da pynkan lang ïa ki sngi ki Te kyrpad ka tu ïa sñiaw ni ka long jingsuwa. La lait por phi sñiaw ba wan ni te parking lot ni wa meni wa leh drama ïoh sakhi phi leh jong i khmat. Kini drama nga jan du ïoh suk bha. Kyrmen leh ïoh suk bha te kyrpad ïa ki paralok. Kitu ki nongpait ïa ka drama. Kyrngah ïa ki ka wasi. Katwa u Banjop wa u Monlang dang wan ki na ka klas, ha pyrdi luti ïa chem ki wa uwi u bru wym ju ïa tip miet ki. Te sngewbha u khak ha khmat yong ki da ko klam u ïa ki. Oi, Kynrad. Wan klas ina? Wan klas ina. Te ithai wi nong Pnar Kynrad. Ithai nong, phi leh nong ma? Dang ini ma lai klas ai. Dang ini lai sini. Te. Oh, kita yo, kita thaw sa ngu. Oh, kam te ma, sngewsuk ithai bit para jani sai to. Te leh nong song ke sibet. Jani bit paro mo, ya, sang yo por ha nong. Te ani kam parom sisa, i poi skem sa parom sisa. Ïa hi em ne ka khih part time sisa. Aba ïa tu tip sa thok hi jan ka khih part time no. Tu lai klas le ïoh hi ha nga hi dam le ïoh hi. Te ïoh hi te khih part time mo man ko wa heh poisa kam tu. Tang wa em kam da pikir sisa, mynhoi u tip bro. Mo tip hi jan, hi le khnang u suk hi hawa yung ha sem hi, lai hi u dawa poisa le dei pas le no. Sa thok hi jing Instagram kan le, em kam pyrkhat eh. Tor dawa poisa ba le dei pas. Ïa u te khih te mut. Dai drok sa. Drok. Sngew ma. Sngewthuh bai ka khih. Kam kate te man heh poisa ba ko. Bad man ka leh wa risky ba mo. Te ne liang yong nga te pyrkhat ba. Ni liang yong nga ta samen sngew kum sien ta i sngew jan bha ka sa. Tawa kat te jan bha wa chimi chem ba phone mo. Bai ka mong kata chong ni ro chet ka sngi ta. Ïa phone dan ïa pynpait income dulu. Biang jan mo. Ma. Oh, biang. Biang ta. Tom te biang te ngan hai. Ta mo ta kitin si si ki wa ong ni ma. Ho mai te ta. Ai phone. Tom te chem ni ta. Ta. Heini i por, da lai ki jar la ki luti, u Banjop da pyrkhat jngai bha u samen samen, katwa u Monlang wan da kwah wow chia mynstep, ïoh u ïa chem wa ki lok sha klas, ïoh u khana ïa kata ka lad. Chwa u poi college, da em i thaw wa juh chong ki ki khynnah college, u Monlang leh da phah u ki ki paralok u, wa wan ïa chem ki, ïoh u batai u shaphang kata ka kreh part time. Hoi dos, lane ma wan phi? Te, nga rai te bun kam da phi ïong. Da to ri chong ri chong mrai u em u parom i phi win u parom. Hoi, da. Ïa phi ni nam tun sa ni ka dang wan klas nga tu perlang. Te ka to chuti te chem wi suma. Man chem i te chong kai u te parom i te i man parom i te parom te kam. Man parom te kam apa te kam man. Ne liang nga sngewbang bha ka sa te kam. Te kam ne ko man secret. Ho tip num no sa. Te du nga phi kam ni tip. Te ko te kam hi na kreh ka te poisa bulan bo em kam nur pyrkhat. Ïoh pa ïa ka. Te kat es te ka. Hoi ka sa. Jan kapten eh, kate wat lekat por nang ko bha li song klas eh. Te kam ong i klam ka hai ni de man thu kate i klam ko em ko sngew la din na kiat te. Kam nur no. Tai ïa phone in dei phone. Te la ri la bai te ïa sdang di kam dom stem. Ïa ta. Ta ai dang call kita de ko. U Monlang u best friend yong u. Manda phone leh wym ïoh, hei tei por ïoh u ïa u Monlang wa ki lok yong u, te lai klam u Banjop. Itei sap u Monlang da leh kiar u ïa u Banjop, hynrei u Banjop wym em hi u bnai, lai bud bait u ïa u Monlang. Dep te khut u u Monlang. Hai dos, nai te wan. Dang tiang ha. Am nei liang nga tu kam ong tu mana, em sñiaw ïa ga mi. To wa nei liang nga kwah ba, kwah chwa pyndiap ïa jingpure chwa. Te kam jan nei la mai. Nga la ko pyrkhat mi da kam te nong do pyrlok mi ïa te nong thaw ito jingmut hi nong kam. Biang sne start mi pyrkhat than kam te kam ong. He de he ïa kana. Oh, ri he la kat nga kat mai de pyrkhat em nga de bi de ar to sa bas ngau thaw ka no. Nga la tu jan de thaw ye we ki do song nga ri yang nga de ye chaman de ko wi ko sne. Ko be nong Banjop. Hai. Ha. Ile de ho lai no. Nga jan u join ni mo. Aw le te. Aw biang eh. Aw. Kan nang mih ki sngi, chem u Banjop wa u Manlang wa katto katne ki paralok da sdang ki leh jngai ïa u Banjop. Wei wym rap juh wan klas de ki, da pyrchang u phone. Ka phone da switch off bait. Da lyngngoh u Banjop, da wan lithok sha i ïung sah yong u Manlang leh da khang tala. Da sdang i subai sih, ïoh jia ka ïere ka ïere ïa u paralok. Heipor wa dang bun pyrkhat u Banjop, ring ka phone da u number donhi, manda chim kyndeh ka mynsiem wa da sñiawthuh u ka sur u Manlang. Ïoh mi ni bun bnai ïoh ri phone u ma ïoh mi wa sih SIM card ïoh me. Te ka daw. Te da kwah ai chem mai, jooh chem na rum mai. Te ho bai chong kai chibit ha. Dino wan class ha dien college ho bai no. Hai. Te biang ita em te chibit wan class chong kai ita. Ta. Wow, dok belang oh. Dok kam tu siap. U Monlang wa ki paralok kynthai wa chynrang. Te em ki hei thaw wa ïa phah wa u Banjop, katto katne por da wan u Banjop, te lai ei khublei u kylliang neidaw wym ju ïa chem. Wei peit phyllaw ki ïa i rukom rim iwa khylla, ki khmat leh da ïapher. Katta leh u Banjop da leh kam wym bna, te lai chong lang wa ki hei te, da ïa parom ki ïa ka spah wa ka mai ki. Kini ki dos sa. Kam no na. Monlang, dang katto wym chem dei da. Herdor me tu katni. Oh, Banjop. Ko paralok ïa nga mri nai mai sa. Ko mo mi tu kam tu chem tu paralok, tu ma. Nga katni da ner krek tu kam na. Katni wini ki dos mai. Enjoy ka life. Em kam da rui mi ka spah ka pha ïoh bai ka. Mana join mi tu kam. Tor dos. Come on, man. What a life. Nenu ïoh me. Kam ne da kam suk tam. Ko abi join ben tu la ye mi tu join we. Join ong bro. Kam lu mai. Tang ka wini dos le tam mi ki mo. Ki ïoh kynthai le. Wei ïoh mi dos ïoh nga nga da. No problem, no tension. Freedom. Da u join ni kani da pui jana. Ïoh ai me pui sa pui lan mo. I kwah me da biang lo. Lang tre lang. Te hem Banjop di un um so kat te chet sngam ïa u pyngat u pyn ïa. U khynnah hadien da wer ïong bru o. Na pyrdi meni u Monlang leh em bynta wa ki, hei te i por u security guard da lai chet u, wa chem u da ki khynnah skur, wei da chem u ïa i dih drok ki, hei te i por da ïa u ki cha principal wa u kylli takit. Dei, ïoh phi bai dei. Oh, phi ïa ki di check kam di. Ïoh phi la biut. Bitai. Ma, ma, ma. Ye le ba. Klap ïa u principal. Le. Ma peit ki dei khynnah, wa ïa chem ki stai cha dih college, wa ïa dih drok ki. Kam te ma. Ïa ïoh phi sdien college tai, he? Ïa ïoh phi sdien college. Khynnah smat. Lym khynnah phi, ka te phone police o, ïa wan ïa thok ïa phi ni. Ma'am, ïa wan ïa drok ïa phi. Nenu ïoh phi. Ïa ma'am, ma'am. Ma'am, ïa ni chin. Ïa wan rok. Ïa wan phone ne pa ne hiu mon lang i. Te poi put i, i leh ngot lang i. Wei wa kat i poisa poi lang. Lym ïoh i ni ïung da hap, i dei to, dei lute. Kat su chem i su luti su sken, kat su em kam le. Ïa ba ma'am, map i ni sin. Te pawat. Ma'am, ila ma'am, map nara, mut i hap kam ini jait ka. Hadien nga klas i. I chem u mon lang, awi ïa bangop i. Ini jait ka ma'am, nga bani ka lok ong ïong i sdang ki. Ynda o bo ïa tynchong ne da o po ne o po. Mo le, mo man i ngam ni ma'am, er mo i ngam ni ni shisien. Ma'am, ma'am, i ma'am. Te pha ni ïoh pha. Nga le jok ïa ma'am. Dei di man ko sa ïa u dei i kam. Tawa da pa bai ta le ma'am i em je ko sa ma'am sa bha ma'am i ki sin ma'am. Oh, han pia me mo ki bos ki waroh. Te me ane nu ïoh mi. Nga me huji nga kam ne. Puma sa huji nga kam ne. Kong sa pynbeit ah duma. Hynrei nga mut u li bok mare au. Hynrei lo po ngop kam ne. Hynrei hadien au ru sa kem. Bad ïoh lad u li bok mar ka leng thaw da lah da nga. Ka leng thaw ka leng chnong. Haduh u ngop kam ne u dih bu ai. Lai phew jait. Bad haduh du lute hele. Haduh dri man poisa wat na yung na sem na lait. Oh, han pia kam te mo jinglong phi, phi myntu. Waroh cha suspend phi dei ni. Oho, ïoh di phi ruh lai. Wato, da em ki kyndon ki aiñ yong ka college wa la da kino kino ki wa dih kiad dih drugs, lane kino kino ki leh kam sih. Ym ïoh de ki lai pteng ni jingpure yong ki heini. Phi, oho, ka te phone ki ki bei ki pa phi, ïa wan ki chei ni mynstep wat. Oho, ma bere phi. U phone ar ki ki bei ki pa phi, ïa wan ki chei ni. De la chei tai, ïa ki chei tai. Ka bei u pa u mon lang da dap ki dei sniaw sih sniaw dew. Sniaw ki la kam ha patok chlai i jingmut jingpyrkhat ki dei sniaw sih. Wa lynga mynsiem wa chet kylla u khon nang mut ki ïa u khon u wanrah burom ïa ka yung ka sem hon dei khongpong rah u ïa ki. Ma, kong, em ka jingpyntip ku sniaw sih bha ïa phi. Bad ku pynjah burom leh ka college, bad kam jot ïa phi ki bei ki pa. Wow, khon yong phi, wa ki paralok yong o, dei u poi pyrkhat, da pynem kam bakla ki ïa u drok. Wei wa da kyrni ha ki leh honi drok. Wei wa da dih ki leh pyn hapoh campus yong ka college. Te na liang ka office da rai ki, wow beh class noh chi syndon ïa ki. Heini por ka bei u mon lang wa u pa da ïam wei da klam ki. Ri madam. Te bym ïoh sa ini kam wa da leh u khon yong i. Ai jingpun kam yong i ym ïoh em lang o to sa bha. Ma be o wat u Kristen mini smat u em lang o. Ah, gepap. Kamnu leh atu madam. Lagi ase chnong leh dang asneng ye gibi. Eh, chi leh dang step jingim u kamnu leh atu. Ma, kong, da phi kwah phi pynthymmai ïa jingim u khon yong phi. Nong, em ka wi ka lad ko biang bha. Da ko wa phah phi ïa o sha ki rehab center. Ko em kam hitai ha Breakthrough Center wa em ha Khliehtyrshi, wa ha Mihmyntdu Community Social Welfare Association Mihmyntdu, da ko phah phi ïa o cheini, u khon phi, hadien u ïoh jinghikai u neini, ha kawi ka sngi nong, nang kula u mut ïa phi. Khublei shibun madam. Lada u pynmynstep.